Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapi ki scheme baper kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnem khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 route assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Presiden Jongkari India ka Draupadi Murmu kalau bu mau nongrim ha mau plang nak bentaban pentrai ya ki projek beper hagani ke jela kita kilong nak bentaban sna penbha ya ke surok Rongjeng Mangsang Adok Grey Road bat ka Idek to Akong Road nang taban sna penhe ya ke surok Mairang Running Doan Azra Road na ka intermediate siya ka double lane ban pentray ya ka Shillong Peak Roadway Project baru na kabenta ka Rural Tourism Construction of Village Accommodation ha Kongtong Maulungot bat ha Kudengrim ka New Trap Aceh National Movement kumsi benta ban bot dien biang ya kimat jingdawa ya ka ba kilalek ban perlong ka jingyaki hanong ba Delhi Mentah kesengi ke katan riu tarik ukelal lengkot arjar arpsau. Kin ya kendo ya ke Presiden kari India ke Draupadi Murmu ban penkenmau ya ki lai teli ki mat jingdawa ki baka seng kala leit ban bu daga dorkas ha office jongka. Haswa jongka ni nak kaliang ki nongelam jongka HANM kila yok diang ya ki phone call nau secretary jongka Presiden kum juru nau private secretary jongka ban penting kenapa kat nungut ki ban leit ya kendo ya ke Presiden jongka kari India. Katain Upper Shillong kala kenja jak haga step jongka kan riu tarik ukla lengkot arajar arpsau namar ka jing bomsya yaki kali pat ba ban yai lenti nakadau baka Presiden kari ka Draupadi Murmu kan lek syaka jing yalang ka ban long halau kentang hamau plang layo i baka surok kala kuluj war like no tangki kali sarkar bat ki kali pulit ki baya cerum syeneng Kajing genja ke surok ha kitain Upper Shillong kalau long tik kum ha gitu ki por lockdown ha ka por bawan shop ke klam COVID-19 hasor Shillong ru layo i baki kali ki bayat lenti ki duna ha namar bon ki banatain nong kendong kim shim lawan syu syasor Hau kerwo balapha dau General Secretary ke Jaintia National Council Central Body uba Wanshwa Suting Lapan syai ba ke jingja ke balaja ha ka lai tarik kela lengkot arjar arpsau ha ka ba u wahe chnong ka tuber kemai chnong u maiki lengdo ula keno ba u training power u tmu ban penyap sendan yaki arngut kinong yalam chnong ka tuber kemai chnong na kaliang ka seng kala dep tokit bala syemru ba ke jing keno bat ke jing parep yo training power u bodai u finance secretary jong ka JNC kam shim layahap satya kat kum ka jing kento bala syemru ba ka jing parep yu kalong ke babakla bat ka bum syong nia u menteri rangba ka Uttar Pradesh u Yogi Adityanath ula sedang ban play pat ba ya ke jing tho ha kenro lani ka wall writing campaign ya ka ba antho ha ki kenro ha Uttar Pradesh ek bar phir Modi sarkar is bar BJP 400 par Lani larapan kelah ka ketin khasi kamut ba menta ka kentiru sa sisien biang ngin jie ya ka sarkar Modi menta ngin Punjab sendon South pangut ki MP Uyogi ula draw ya ka durjong u sentiu lotus hakenro bat utho ya kita ki kentin General Commanding Officer jangka Army 15 Corps u Lieutenant General Rajiv Ghai ulaong baka jinglong jingman ha Kashmir kala kambiang Nrei kidon katto kat ni kijaka baki sipai kidang hapan pikir bah. Ula keren ya kani ha kesengi baple ya ka General Bipin Rawat Stadium ha Baramulla. Ula pun pauru ka jing sengok kemen balala ban ainam ya kani ka madan yelek kai ha ka kerteng jong u General Bipin Rawat u he sipai u balaklat no. Ka Bureau of Civil Aviation Security kalapan jingshai naga Indigo bat Mumbai Airport hadin bala sapriang ka video ha social media baki nonglait nongwan da kaling sun Indigo kila syong hamadan ha airport bat kia bam jing bam katanat Civil Aviation jaga sarkar India ru kalau lum jing yalang kerki bania kren halor kani kaman kat kum ka notice bala pha sya ka Indigo bat sya Mumbai Airport
lapan jing shai ba balei kimla ban ai jaka ki ba biang ya ki nong leit nong wan bakin syong bam nre ki hap ban syong hamadan kadau bagi nong leit nong wan ki hap ban syong hamadan kadai namar ba ka jing slam ka ling suin ban mi namar ka jing reben lo palat ki Coast Guard jong ka West Bengal ki la yo ban plait im ya shispa prapu arngot ki nong leit pilgrim ki badang wan pai na Ganga Sagar ki nong leit pilgrim ki dai ki bawan na keleng ki benta jong kari India ki hap ban kam sha shiliang jong ka wa Muriganga lengba ka nam khana ban poi sha Sagar Island nrei na ka daw ka jing dum lo palan unong nya jong ka jhat ba ki syong uyai na ka lenti ka bom dei ban yai bat la ja lenti no lala pat ban plait im ye ki brio namar ka jing poi kloi jong ki Coast Guard la penlong ya ka jing ai jing hikai la ni ka training ka ba shisngi na ka benta ki MLA ki badang shusha ji thamai Rajasthan kani ka jing hikai kala sedang nado ka shipau shiteng men step hado ka por sau shiteng janmiet hagani ka jing ai training ya ki MLA la donlang u vice president kari u Jagdeep Dhankar u lampang ka lok sabha u Om Birla bat ki MP ki bala khamrang ba lapata yaki kumno bakin wanra yaki mat yakren hayeng dorbar lengba ki motion 0 hour notice bat kumta terter ka Israel Defense Forces kalakam bakalalap hadu shispa teli ki jaka pelang roket jong ki Hamas ha Gaza ka IDF kala ong ban repau teli ki roket ki dei ki bala penkre ban penherno lalap yakani ha kajing lek khanra jong ka ha keleng ki ketem jong ka Hamas ka Israel kala hukum ya ki sipai jongka baki dei ban pen betai dau bom la da kilap ya kinu ki jaka ki bakham iper bat kila ban bu jingma yak sipai hadin bakalawan ka sarkar bathamai ha Bangladesh u High Commissioner ka India u Pranay Verma ula lek ban yakendo ya menteri sarkar bathamai u babat ya katanat korbari ban pen scam biang sa sisin ya ka jingete kular hapdeng ka India bat ka Bangladesh katanat platengka jongka Israel kala ajing menjur ya ka mangtengka namanta usnem arjar arpusau bat hagani lamang kambun ban pelut ha katanat sipai bat ka jing yakun persya ya ki Hamas ha Gaza kamang tengka jongka Israel menta usnem kapoi sanspa prapuar billion shekel lani shispa 1% billion US dollar hagani kamang tengka la penduna no ya ka jing pelut na ka benta kiwei kitanat namar bala mang kambon ya ka tanat sipai ka Islamic Revolution Guards Corps jong ka Iran kala ther namding hakeleng ki ketem jong ki leno ha Syria bat ka Kurdistan region ha Iraq ka Iran kala ther namding ya ki ketem leno ha ka por siteng sinya ka Kurdistan Region Security Council kala pentip bakidon saungut ki bayap hagani ki jingja saupu prangut ki koidi ki la light pad na ka wei ka patok ka badon ha Ecuador lalap ya ka jing light pad jong ki hadin baki sipai bat ki pulit jong ka Ecuador ki la leit ban khanra ya ka patok ka badon ha nongba Esmeraldas kam hadin la pentip baki la yok kembiang ya sangut na pedeng ki bala light pad kajing light pad jong ki koidi kadai hadin baklami ka jing kelumar ha ki patok baper ki badon ha Ecuador unong India bertemu banyakun ya ka election president hagari United States of America o Vivek Ramaswamy ulapan bena un kerenan dia no bat un kersan ya Donald Trump ulapan tip sya ki nong kersan jong u ba un penkut no ya ka jing yalap election hadin ba u Trump ula job ya ka election jong ka Republican ha Iowa nalor Vivek u Governor Barim jaga New Jersey ru u Chris Christie ulapan bena bu un kenran dien na ka jingtmu banyakun ya ka election president kanong India ka batray kum ka Dr. Puj Brio ha England kala sya dan kuna hadu shispa laipusan hajar pound lani shiklur tam ha ka pisa India namar ba ka kali jongka kala kum tenra ya ka wei ka khna ka badang khat arsnem karta ka Dr. Shanti Chandran kala kum tenra asalit ya ka khana school ha Buckingham Road ha kalanti shwaban poi sha school jong ka khon ka jingja ka dai ka bala khamslam bat kala poi hayeng bishar nrei ha ka bakot ka yeng bishar kala rai penrem ya ka doctor bat phasiu ya ka bailut ksan kito kilong kimat kublai